Ka jingjop kaba itynnad eh jong ka Inter Miami ha ka League Cups, ha kaba ka la pynlem ïa ka Atletico San Luis da 4 la 2 kol. U Lionel Messi sa shisien pat u la long u rangïalehkai uba kynsai tam da kaba thep ar tylli ki kol bad kawei ka assist, kaba pyni ba wat hadien bun snem u dang long u nongïalam uba khlaiñ tam ha ka kynhun. Ka jinglehkai ka sdang da ka jingïakhun kaba jur bha, tang ha ka minit kaba 4 ka Atletico San Luis ka la ïoh ban lam khmat lyngba u Di Rodriguez, kaba pynlong ïa kiba bun ba kin pyrkhat ba ka Inter Miami kan shem shitom ban wan phai. Hynrei tang hadien khyndiat minit u Lionel Messi u la pyni balei ba la khot ïa u kum uwei na ki rangïalehkai uba khraw tam ha ka histori. Ha ka minit kaba 11 u Messi u la ïoh ka kabu kaba biang eh, u la pynkhih ïa ka jar. Kane ka kol ka la pynïakhaid da mar shi kol bad ka la pynkhih mynsiem biang ïa ki nongkyrshan jong ka Inter Miami. Hadien kane ka kol, ka Inter Miami ka la sdang ban synshar ïa ka jinglehkai. Ka la bat bha ïa ka bol, ki la pynïaid stet ïa ki passing, bad u Messi u la long u pdeng jong baroh ki jingthmu jong ka kynhun. Man ba u ïoh ïa ka bol, la ïohi ba ki nongapdien jong ka San Luis ki la hap ban peit kyrpang ïa u. Hynrei wat la katta ruh kim lah ban khanglad ïa ka jinglehkai jong u. Ka por kaba itynnad tam ka wan ha ka minit kaba 26, hangne la sakhi ïa ka assist kaba itynnad jong Lionel Messi. U Messi u la ïohi ba u Tadeo Segovia u dang mareh, ym shym la pynslem, u Messi u la phah ïa ka through pass kaba biang bha, kaba la ïaid hapdeng ki nongïalehkai ka liang pyrshah. U Segovia u la pdiang ïa ka bol bad u la pynrung da ka jingshut kaba skhem ban thep ïa ka kol kaba ar jong ka Inter Miami. Kane ka assist ka pyni ïa ka jingïeit jngai jong u Messi, ym dei tang ba u lah ban thep kol, hynrei u tip ruh kumno ban thaw lad ïa ki paralok jong u. Ka jingïapher hapdeng u Messi bad bun kiwei pat ki rangïalehkai ka long ba u lah ban ïohi ïa ka lad shuwa ba kiwei kin ïohi. Kane ka pass jong u sha u Segovia ka long kaba jan biang pura bad khlem ka jingïohi stad jong u, lehse ym ïoh ïa kata ka kol. Hadien ba ka Inter Miami ka la lam khmat da 2 la 1 kol, ka kynhun ka la nang ïalehkai da ka jingshaniah. U Messi u dang bteng ban thaw lad, u Sergio Busquets u la synshar ka midfield, katba ki nongïalehkai shakhmat ki la pynshitom ïa ki defense jong ka San Luis da ka jingmareh kaba stet. Ha ka por ba jan kut ka kylla step, ka Inter Miami ka dang ïoh sa kawei pat ka kabu kaba khraw. Ha ka minit kaba 44, u Lionel Messi u la pynkhih biang ïa ka kol da kaba pyndep bha ïa ka kabu kaba u ïoh. Kane ka long ka kol kaba ar jong u ha kane ka jinglehkai bad ka pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingïalam jong ka Inter Miami shuwa ban kut ka kylla step. Ka jingpynher stet ïa ka bol ka la pynlong ïa ki nongapdien jong ka San Luis ban bakla bunsien. Bad ha ka minit kaba 55 plus 7, u Michael u la thep ïa ka kol kaba saw jong ka Inter Miami. Kane ka kol ka la pynlong ïa ka kynhun ban lam khmat da 3 la 1 kol. Lah ban ong ba ha ka kylla step hi, u Lionel Messi u la long u rangïalehkai uba kynsai tam. U la thep ar tylli ki kol bad kawei ka assist. U la bynta lang ha bun ki jingïoh lad ba kongsan jong ka kynhun. Ka jinglehkai jong u ka pyni ba wat haduh mynta u dang lah ban pynkylla ka jinglehkai tang da khyndiat por. Hadien ba kut ka kylla step, ka Atletico San Luis kam shym la pyndem. Ka kynhun ka la rung sha ka kylla miet da ka jingthmu ban pynphai biang ïa ka jinglehkai. Ki la sdang ban ïalehkai kham stet bad kham tyngeh da kaba pyrshang ban pynbor ïa ki nongapdien jong ka Inter Miami. Ha ka minit kaba 51, ka jingpyrshang jong ka San Luis ka la seisoh. U R L Llorente u la ïoh ka kabu kaba biang bad u la pynurlong ïa ka kol da kaba pynkylla. Hadien kane ka kol, ka jingkhmih lynti jong ka San Luis ka la nang khraw bad ki nongkyrshan jong ki ruh ki la sdang ban ngeit ba dang lah ban pynphai. Hynrei ka Inter Miami kam shym la duh jingkyrmen. Ki rangïalehkai jong ka kynhun ki la bteng ban ïalehkai da kaba suk bad ka jingsngewthuh jingmut. U Lionel Messi u dang long u nongïalam ha madan, wat la ym shym don shuh ka kol ne assist na u. Hynrei man ka por ba u ïoh ïa ka bol, u la khring ïa bun ngut ki nongapdien. Kane ka la plie lad ïa kiwei pat ki rangïalehkai ban rung shaphrang. Katba ka por ka dang ïaid, ka San Luis ka la hap ban mih shakhmat ban wad ïa ka jingïakhaid. Kane ka la pynlong ïa ki jaka shadien jong ki ban lait paidbah. Ka Inter Miami ka la pyndonkam bha ïa kane ka kabu da kaba pynher stet ïa ka bol bad mareh shaphrang da ki counter attack kiba khlaiñ. Ha ki minit kiba bud, ka jinglehkai ka la nang itynnad. Ki nongap kol jong baroh ar kynhun ki la hap ban trei shitom ban ïada ki kol kiba lah ban rung. Hynrei ka jingïatylli jong ka Inter Miami ka la kham bha bad ki la lah ban teh lakam ïa ka jinglehkai haduh kaba kut. Naduh kata ka por, ka Inter Miami ka la bat skhem ïa ka jinglehkai bad kam shym la ailad shuh ïa ka liang pyrshah ban thaw kino kino ki kabu kiba khraw. Haba u paidbah u la ïohi ïa ka jinglehkai baroh kawei, kawei ka jingeh ka paw shai, u Lionel Messi um dei tang u nongthep kol, hynrei u long ruh u nongïalam uba pynkhih ïa ka kynhun baroh kawei. ka jingïohi jngai jong u, ka jingpass kaba biang bad ka jinglah ban rai kloi ha ki por kiba kongsan ka dang pyni ba u dang long uwei na ki rangïalehkai uba kynsai tam ha ka pyrthei. Da kane ka jingjop da 4 la 2 kol, ka Inter Miami ka la pynkhraw ïa ka jingkyrmen jong ka ha ka Leagues Cup. Ka kynhun ka la pyni ba ka don ka bor ban ïakhun pyrshah ïa kano kano ka kynhun. Bad lada u Messi un bteng ban ïalehkai ha kane ka rukom, ka lad ban leit jngai ha kane ka lympung ka dang long kaba heh bha.